Kalong ka bae ban penseluri kiriu don sab hagi kami lekai ban penkemen yaki bakin yo jingiram haba ki bor sarkar badai pe iki kami lekai ne katanat ki kami lekai kam judan kalat jingiram kaba hadu menta dei lengba ki senjuk ki kami lekai balala ban sei madan bat kenti ru iki syakiran san bakhambha hakajella kini kilong ki might phang no senior vice president ka Ribhoi District Sports Association RBDSA habai ekran berkilat pathai khubor. Uba GS Shadap Senior Vice President ka RBDSA uloong berkilat jingirap bagi juyo kidai bait tang na ka Meghalaya Football Association MFA light nang ta juyo na kibor sarkar kentup nadu ka District Sports Office bat ka Directorate. Ulaya thuru berkilat don hadu Shispa Arpotli ki klam kibla itu daka RBDSA hadin bakilawan ban penyeso bat ka association bat hakaba yadai bat kiwei ki jat jingil ekai ki babon ki samla lekai ki jushim benta haki athletics bat bon naki kila kenjo kiwei ki benta jong ki rensan ne ki lumpung lekai kentup jong ka jella bat ka rihi barok ka wei bat kumbaka long mentahi kalong ka jing sarong banaki tei kinongi lekai ke Ribhoi lengba ka RBDSA kalala ban penmi hadu enreu pau person kata tang na Ribhoi haki tei ki lumpung lekai. Apa fi penong kini ki lumpung lekai football ki ba per na ka slam sa slam WGE kata. Te hatu kadon empat ka jingirak ka ruwan na ka dei sarkar lengba ka district sports office kadon empu kita ki bala man kinti shu ki kon sama jing lekai per. Ka jingkeli masuk tenat bat ka badai bahai tang bangi susi ban ong ban nakaliang jong ka district sport office wedai jong government de ngim juyo gi bokum kita te ka badai pade nang tai ro na ka directorate ro ngim juyo ka bangi yo ka dei tang na ka MFA namar bangi jupa ka wei ka team nak super league the champion of super league nak district ban lai semata ka Meghalaya state league. Hatu pila jo persang mali approach sa district sports office. Kata nakapor siya kapor hi teka jubab kalong ba ngim don ngim la teka sukut nang ta. Ikini ki club ki badan hapo ka nida Ribhoi District Sports Association jo P ki kala register hapo di so. Ki don kumbakat ni. Ka ngidon kita ka affiliation ke pengiong. Te kitu ki affiliate ba ha ka District Sport Association mde siapo ka District Sport Office. Te ya mentahe ngila don kumba Shispa Arpo tam. Te kum ka kuhung ka pe ika me lekai ha district. Iju ba pi jushim kya ki babon ki chachi lekai on tanya ka football level ki bi ki te hatu hakini gisnan ki balalai tak hatu menta ke ei ka bana ka dian ka association jo PPE kumno bala ki kun samla juni ki jushim menta hajing lekai sports ka per ki don emi ka jingyo jing menta la ki kiu ne Da ngidon tang arteli ki feel hi ki ba ngila kelalong pangila keep up ya ka standard hadu banda poi ha ka state level but shadu ka national level but kata gede ka athletic ila improve siboni but ki babon nagi state athletes ki kumba more than 60% ki dei na Ribhoi district ki athlete tingi so kumen sibon ngi so sorong sibon ni kata kumbanga la batai pi mene ba kata ki jingirap ka bede ber government hadu menta nakaliang jong Ribhoi district te ngim juo ye kai ka bagidon te kadai tangga ka request a simple request ya government haba kata ka directorate of sports ka penslur ya ki khana bikin mi khmat kin wan khmat panile kai te kadai bandon he ki incentive kai tengi ru nginut ban keren segi khod samla batoy mi to yele kai nomor pinyo kan ye pinyo ka title da kamdon te ka than yang ngiru bengin penslur ki khana